Habangi puli kini ke lenong ke bakat kendai ke gospel ke jong Lukas ke tu ingi sepang Zakheus. Zakheus ubawat yeu Jisu. Zakheus ubayashem yeu Jisu. But Zakheus ubadakla ke bamut shisha. But mdei tang ba usukala henrei udah keren ba udah lek ru ya kene wong. Henrei haba ula yeng judge Zakheus ula ong hau try. Hakmi ka besiteng na ki ru ki jonga atrai ngan saai. Haki baduk baladang ala shim klop ya ka ru na uno ru da ka bamudui lam ler ngan seupat sausha. Zakheus udah ubrio. Uba mudui lam ler bat uba bam klop. Ula shim klop mudui lam ler bat ule ben shibun ba akibrio. Badai yang ta hadin ba uda lewat eu Jisu hadin ba kawan kata ka jing penkendu haka mensim ke jong u ya ka ba wong longkat ba long jagat ba janga dei ban ye shem utrai da shisha u ye shem bat utrai ban haba ula ye shem bat utrai ke ka ba jang ne anda haba ula ye shem bat utrai udah kelak ke bemut shisha bat wong ye kita ki banga ngala bam klop badi kita ki bangala mudui lam ler ya ka hukum kita ngan ai no sausha kai ka ba penlong ya u Zakheus ba un kala ka bamut ngasngo kat banganang puli ngene ka dekat utrai wa ai jing shai hang ni wong ba kini ki bala sha bam klop kini mdei tang ba ki shuot ki shuyam tang haladi henre kila ot kila yam shau blai ba deu blai ba pen kendo ya ka donot ka jong Zakheus ya ka ba udah sngo tho ba udai ban kala ka bamut Kiyam ki ot namar kila syabam klub kila syale ben kila syamudui lam ler kimla ban li ot shanu kimla ban yathu ikata hanu kila syabam ka pisa ga jongki kila sya bam klub ka pisa ga jongki namar une Zakheus ule be kata da ga bor ga jongu ule se da kata ka but sianti ga jongu da kata ka but thap ga jongu da ka bor baman ga jongu ule ya kata tadi tangangai don shibon ki brio ki bla shale umta kida duai ba kida ut shau blai bangangai ka jing duai ka jongki kam shim la long len ai tadi ta Zakheus kawan ka jing kendo akadonot ka jongu ya ka boong adai ban ya kendo ya Jisu tadi ta udah lewat ya Jisu ba udah kwa ban ya shem shisha ya trai baru trai udah ya shem shisha Yau Zakheus, ba udah itu yau Zakheus. Balai ba u Jisu itu yau Zakheus ngasngau kan ekawai. Baki brio baki ki duai. Ki da pentip ya ke kerteng ga jong Zakheus shau trai. Badeng ta ba u Jisu u dia snau ya ke kerteng ga jong Zakheus. Zakheus kini kinong sya bam klop kini kinong sya bam kini ki bela sya mudui lam ler ki da pentip ya ke kerteng ga jong Zakheus hau trai. Tadeng tau Jisu habau ya kata kelenti habau dayo yau tau breu ba shong hang te poding dem berong ni du Zakheus ya ge ba pila yo snow try ya kata jing duai pila yo snow ya kata jing ot ke jongi une ken ude tau Zakheus badeng tau Jisu mas pe itu oh de une pleng tau Zakheus tadeng tau Jisu ong Zakheus her na tu na jrong bing u Jisu itu Zakheus marbalai bala pen itu ya u da kita kinong sya bam klop tadi ta kwa ron pi ke ni ke sngi ke bamta la pila sya bam klop ke pisa ke jong pi la pila sya bam la fi sya mudui lam ler phim dei ban tim man tla tau breu phim dei ban thang yau tau breu phim dei ban mut sneu la ne ban le sneu yau tau breu mar ka tien ke jong blai ka ong kom ni la ngi pulir Matius ko lang basan ka de khot ka ba sau pu sau ter ka ong henrei nga ong pi to e ikinong shun jong pi ba tukar kui ta gi ba tim ya pi kau hang ni tulek bah ya kita ki bersyun ya pi to duai ru nak benta kita ki boleh snew ya pi bat le ben ru ya pi ba pinyo long ki kun ukpa jong pi ubah beneng utrai wong komno to i ki nong syun jong pi batukar kui ta ki batem ya pi wong tu duai ru na menta kita ki ya kita ken ki boleh ben ya pi dan kita ken ki ba le snew bat boleh ben ya pi duai pentip ya ka kerteng ga jong ki shau blai pentip baki kila le ben ya fi kila le sneu ya fi pentip shau blai bo try un pen kala bamut ya ki pada baki kila duai la kila duai ben pentip ya kita ki bele ben kita ki bele sneu pleng ke jing duai jong kita ki nong duai mdei chu ki de ki nong duai ki shu duai pleng la ki duai na ka banta kita ki bele sneu pleng la ki duai nam ta kita ki bele ben ki kala long no ki kon ki jong ublai
Tadeng ta haba pi duai nam ta ki bela sne pi kala long ki khon ki jong blai. La pi duai nam ta ki bela ben ya pi kala long ki khon ki jong blai. But kum ki khon la pi ot chau kpau ba habneng. U kpau isin ai ya pi. Badeng ta utau bela ben un sakla ka bamut. Uta ken u bela sne ya pi un sakla ka bamut ngasngo ki don shibun ki ba duai nam tau Zakheus. Tadeng tau Zakheus udah kala ka bamut shisha. U Jisu itu Zakheus namar belapen itu. Yau Zakheus dah kita kinong duai. Tadeng tau Jisu Zakheus yan tu na ding. Ngasai sing jam menta ka sngi. Badeng tau dah bula apoi kata ka yeng ong siteng na ka bangadon ngan ai no iski bedok. Bala ngala le ben ngala bam klop ya ka pisang ngala mudui lam ler. Ya ka bakum kita ngan ai no sausya. Lada pila syak bam klop lada pila syak bam ka pisang ka jong fiken mau. Uta ubreu un sa siu pat ya fi sausya. Sausya un siu. Sapet ya kata. Lada pi duai you tahu boleh ben je fi bila pi duai nak tahu boleh snew fi wana bo men sim shon wana bo men sim tarai snew la ne kata ka men sim ban le ben ne ban le kapot ni kwa ban fi wana aish ke sang bahalang wana pentip skot ke bor wana tat ke social media kwa ban fi duai you tahu breu how try ne duai kata ka breu how try u try un itu ita ka breu da ka kerteng na pi pentip ma fi bo tahu breu un sakla le ne ta ka breu ka le ben je fi ne tahu breu u ba le snew ya fi Utau un sakla, bat un sa siu pat ya pi sausya. Ai ba un breu, u bale ben ya fi un ya shamba du Jisu. Ai ba ni ka breu le si ka bale ben ya fi, ka bale le sne ya fi. Ai ba kan itu ya Jisu. Ba si sien bale itu ya Jisu. Nganget pin sa yo ya kata ka jing siu sausya. Ngin ya duai ka ni ka par ka mtawat nom senguk thang. Ma fila du ka pisah wa nom sengo dom na ka mtaw to ba thok ba syukar ya pi na bale sne bale le palat ya pi bela bam klop pisah jong pi duai utrai un sa penkelah ya tau breu ngin ya duai hang ni ka por ka mentah haleluya ngasngo ni ka por dan pedeng jong pi pila sya le ben bat pi mot ban le da ka bor pin aish ki pulit dan ne ba pin le da ka no ka jingle ba sneu ban le kapot ya tau breu bela le sneu ya pi kata ka no poi ai ro duai ya oblai kanang ba ta ka jing duai ka jong pi kan long ke jing duai ka bau bleu le ki kamba si sien ba pila duai nam ta ki bila sni ki bila ben pure double blessing pure arli ki jing kerku ning kong pi kala long ki khon ki jong blai ka bat ka ba aro pinyo apat ki jing kerku nagata ka ba pila do ngin ya duai ka ni ka por ka mentah try ni ka por nga snow padan shibun ko try ki ba shala ben shala snew ki ba shon roi try ba ki ni ki khon jame hoi la ki shale tar hunda ki duai ki ot ki yam khmat jong me ablai but try ki pentip ru ya ka kerteng jong kita ki basyun kita ki bela ben but kita go try ki bela snew try haba ki la pentip ya ka kerteng shame dei me ko try bu itu ya kita ki breu but dei me ko konrat uban ki kendo ru ya kita ki breu but dei me ru ko konrat uban pen kelar ya kita ki breu but si sien ba ki la yo ya me try nganget ko konrat try Jisu ka donot chuki kan kalaga gm ga jong ki kala ba nganget ko try pagini ki khon ki jome ki yo nong ablai ning kong haba ki duai nam ta ki beshon ki bela ben padi kita ko konrat try ki bela sne ki kelalong ki khon ki jong ablai but try hadin nang tar kin yo diang ya ka jingker khu ablai na kata ka baki ki la do na hoi ujob ula duai nam ta ki perlok ki jong baula la pen pai pat no ya ta ka jinglong mra ba yo diang arsha renga snow ka ni ka sngi ka ba mentam dei tang arsha ne sausha pinyo pediang ya ka ba shis pa sha now utrai un kerku ya pi utrai un le ki kamba wanum kuslai ya ka ba menta sapet ya ka ba hadien ya ka ba blai un le ka jim jofi utrai un kerku nga snow mesim jo blai on wanum kuslai ba ya ka pisa ka ba pila sha bam wanum kuslai kong ya pisa ka ba pi pila sha bam klop ne pila sha mudoi lam ler ya kwa abnong ya pi utrai un ipad ya pi ba ki kon ke jong pi ya ka shis pa sha wanum le snew ne breu wanum ai shiki an ne wanum le ga no wan pin snew ya ka kerteng ne breu ne ya ka yeng ga jong ne kwa abnong fi ne ga sngi pentip ya ka kerteng ga jong shau trai utrai un le ka kamba haleluya ngadwai ngade ker ku men sim jing jai jai kan wan ni ki khon men sim trai jong ka jing yai up ba ka jing yai sha kan wan ni ki khon ba kin yai dwai ya kita go na ban it ki nong shon ban dwai nam ta kita ki bela sneo bat ya kita ken ki bela ben ya ki ngadwai ker ku ker tenge jong Jisu ka bor ka jame trai ka wan ki ba ki la long ki khon ki jame na do menta ha ker tenge Jisu amen but amen ngai try ker ku fi ngai try per sla fi una ai bor fi but yai dwai yai ker pat akhmat jong blai na ka menta kita ki bela ben na ka menta kita ken
ki bele snew ya fi fin sa i ka kamba muslim nang nei shakmat fin sa i train ka khu fi ko le shi bon amen